ka AICS haki laitli ki jika hikai bantip yakakor komputer hari boy district hanongpo ha umsning bat ha boy rombong bantip kambnya wanmi haki institute jongi lade pun syangi tangkata rengi diru yakakor komputer hakador ke babit bat kimar ki batip top haka jingrakhe ya katayo jongi samla ka balang presbyterian jong riboy synod lani ka balatip kum ka youth week bat ka youth sunday ki Christian Endeavor Society jong ki balang baper ki jupenlong ya ki babun teli ki program haka ne katayo baro syatayo dag baburu ya ki jingseng man langsngi haka ne katayo ka si society ka balang presbyterian dihar hariboy district ka bahap apo ka khat ar langdo sepngi pastorate CE union bat apo ka riboy synod mentag sing lapan long ya ka food fest komsel haga baki samla jong ne balang da ka jingkersian lang jong ka balang baro ka wei rengkat ru bat ka jingkersian lang jong ka jingseng gentai kilai mi bane sim banta ha ka ne ka food fest bandi jingbam harut ka surok ba bat la ban kedo ba ka yo ye dia thit jingbam ka he bha khamtam ha por man step bat ka por janmin habai kran bat uba FA singkli ubdiu advisor jong ka dihar CE society walaupun pau ya kejingkemen bagi samla jonggo balang kila ya seibor na kebenta bantit ya ki marbam bat banwandi hakne food fest bat ulai thuru baga jingmi baro na kene food fest ka jingyolum kan lech sya ka si society ka bakham sngotanan shishu kalong ba ki dukan ja bat ki dukan sya ki badan hakne ki jaka kila ya krisyan lang ya kene program jonggi samla ka balang da ka ba kila khang ya la ki jonggi dukan khanang bagi pojba ki bejuan bam ha ki dukan jongki kin lech bam sya ketik program ka balapan long dagi samla jong ka balang kene ki jing persang jonggi samla banwanra ya ka jinglum yau senyang da ka bawanra ya ki bakum kine ki program banlong ka jing krisyan ki babon ba ki kam jong ka si society khamtam ha ka ne ka tayo jongki hagani ngi lai don lang ru kin nong serai balang ki bakentup ya utemen besan arbi syadap utemen besan o lengdo u advisor ke si society uba FA singkli usamla ban kit bor singkli u presiden ke si society kasamla balapan shisha nong shili ke bade ke secretary kin nong kit kam jong jing sengkentai lempat kiwe penpau ko jing songu yo blei lengba kani ka por ka bangiyo ya kani ka lat kum ki kun samla jong ka balang presbyterian jong ka balang dihar lengba kani ka por ha ka bangedon lang ne barok kinong kit kam jong ka CE society rengkat obat ki temen mesan jong ka balang ka jingi ki don rengkat ha kani ka por ku blei sibun na ka bendra jong pi ba pilai poilang kani ka por tingi don ha kani ka jaka bangi pelong ya kani ka food fed komsel naga benta ka jing yarap pat kersian na benta ka si society ku jongi hang ni apo jong balang kade gede ka sin ka baningkong ku bakum ka si society ngelayo ya kalat ban pelong ya kane ka food fest komsel naga benta ban kersian ban yarap ban permit phone naga benta ki kam ge apo jong ka si society ku jongi nomor ba kum ka si society ni penpau ru ko jing songu bahak bakum kani kapor ka bangiyo ro ban rakhe ya kani ka youth week bad ha ju kapor ya youth sunday jong news nem arhajar arfusau te kum ka Christian Endeavor society kum ka jing le kemen jong gi samla ni laya perkhan ba ha kani katiyo kadi katayo ko bangi rakhe ke program gi ba pher hapo jong kani katayo
tat hadu ka sengi utrai ka badai ka youth Sunday te ka we ni ki banta ban kersian ban ya rap ya ka society nila yakut bat nila penbej ban penlong no da ka ni ka food fest hapo jong ka society TPI yang ni nakaliang di ka society ngala penkre ya gini ki stall gini ki jingbam ki bangila ya penmi da ki dekhot jong ka society bat ka jinge troi rengkat bat ki long kemi ka bomut bat ki jinge seng te jong ka balang ki noyalam hapo jong ka balang da ka bangila snok tilang bat ni ki kun samla hapo jong ka hapo jong nakapta ka jing penkre ya kaneka food fest dan namar kata kum ka society ni don ka jing kerman ka scam bagane ka dei ka jing sedang nakabanta jong ni kum ka society dan rei ni kerman scam banaka banta ki snem ki banwan ginang yo ban le khamba bat kham janai naga banta ka jing kre ka jongi ka balong ka jimentoy naga banta ka society borogoi te khado yawai naga liang jong ka society ni penpau ya ka jing ai kuble ka jing sngongu naga banta jong ka balang ni borogoi ki bala sya sngo bhai yangi kum ki khon samla ban penlong ya ka ne ka food fest bat mdei tanggata kila longruk ka jing kersian ka berat ba yangi kom ki kun samla habaro giliang ban penbit penbiang ya kane ka food fest kum juru ni ai ka jing kublai bakerpang na menta ki lok samla baro ki bala no kulit musim na ka menta banirap ban penbiang ya kini ki jing penkre jongi baro klem da jer kerteng kum juru ya ki long kemi bapo jong ka balang ki bala Aisyah ki bala ya ka ketika mon ka ketika diang na menta ban kersian ban penbiang ya gini ki jingdon kam ki jongi ha ka jing penkre ya kane ka food fest te khadu ya wai na kaliang jong ni kum ka Christian Endeavor Society ni penpau ya ka jing sngongu ka bakerpang ya ka balang pelun hi baro ka we ki bala don senda jongi na ka benta ka jingbit jingbiang jong kane ka food fest jongi baro ka we bat kum juru na ka benta jong ka urang ba snong bat ya ka snong ni baro ka we ki bala pediang ban penbej ya gini ki jaka bangin perlong bat aku juga por na ka benta ki wet pergi junun kam ki bangila pentip se ka bor snong dan regila kloi ban pediang bat ban ai ki jingi troilang bat ni ka society bat klem da kleru na ka benta jong kini ki badon dukan kini ki dukan badon ki dukan syah gini ki benta jong kene ki jaka bangin penkre food fest ki bana kaliang jong ka society ngala kerpat iki lang ba ka snong ha ka bakiru men ha ni ka sengi ki lakhang ini ki dukan ki jong ki na ka benta ban ailat ingi kum kasi bangin penlong ya kene ka food fest ka jongi ha ni ka sengi tingi kermen scam ba lang ba ni ka food fest ka mangila yo man penlong how new snam kane ka long kalat bat kalenti na ka benta jongi kum kasi society bangin ai ka jingi trailang na ka benta ki snam ki banangwan khadu ya wae na kaliang ka jongi kum ki kun samla po jo balang ya ai kuble kelum lang ya baro ki para banget ki bapo jong ka balang ya ka jing kersian ka jong pi ya ka jing ya snok tilang ka jong pi na ka benta ka jing penbet penbiang ya ka ne ka food fest ka jongi lengba ka ne ka singi ban ngi duai bau blei ulor kat lembat ka woi pegawai ki tunumi yang kristan po jong ka balang ba bat ngi ai khuk ngi ai ro ngi simru ya ka ne ka lat bat ka kabu ba ngi ai kublei yut week bat ya ai kublei yut Sunday ka basuk ka kemen ya baro ki para banget ki bu e ki jongi ki badon hapo jong ka balang ha ka bayde ban ka jing penmi ka jing penkre ka jing penkrum ki jongi na ka banta kini ki jingbam ki jingdi ha ka ni ka sengi ka bang yo bandi te nakaliang jongi suati ka ne baro ka de ka ba layan no sngo bha da ki samla da ki longkemi da ki riurong ba da ki noyalam hapo jong balang baro bagi le menta de lang ba ka jing no senyang ka jongki ha ka bagi le sekat ke bor ka bakila la ka de ka do la ba de ka ja la de ka no ka bentaro ndre ka bakila ais ngubha kila pelut simet ya gini ki marbam baro ka baki yo bandi ne ka smi ba de ka pisa ka ba mi na ne ka ba idi gini ka smi baro kan le syaka phone jongka CE society
Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru iwe ar nyau lai